kapang kabalang kaai hanga badapi ban pusan sachisin ha kana ka step ha kana ka sngi kadai ka juhi chpang kabau jisu Ukraine ya ka jing shisha ngalong ukpu jong ka jing em jar babam bad bange hanga unyo ya ka jing em bom jukut bad ublai kupa ublajit yang badapi ban nge hu bad ban yo bam ya utau kupu baai jim bom cukut kene ke juga them lene ke pang ke bangi pusan menen bad menta ke sngiru kabalang kanang yai khot yang ai pi ko hanmen ko para ban yai pusan bad ban im da ke shisha ya ke bau jisu la kren namar ba kene ke de shisha ke ba ublei kupa la ai na ke benta ke jim bom cukut yang a ba de pi ki banget bad ke pediang hau Don kawe ke jing kren basu tenat jong ka Mother Teresa jong ka Calcutta kaong kumni u Jisu wan sha ka prathai u I ya ka prathai hadu kata bat u pha yala ka jong ka jing em u IT yala ka jong ka jing em da ka basha kan tai da ka basha ka jing sha sutom da ka bayap halor ga ding pna Kanai kadai kajing it ke bau Jisu kwa abat penpau yang abadipi. Kajing it juga kamkut tangkat ne kaong. Ukwa bandon rengkat bat ngabat pi sujunam. Ukwa abat penklan ya kajing im mensim junga bat jungpi. Ukwa abat penklan susu ya kajing net kajung pi. Unang kwa susu ban ai ya kata kabam gadi kabangi don kam ha kajing im kamet kajungi den mata kadau. U IT yala de na kebenta junga bajungpi ha kayu karis bakoi om dei tamangi ki baklan om dei tamangi ki ba klan ka jingai ki badan ha pedeng ka jingkoi ka jingkhia hanrai baro ilaban pediang ka om nadu ubaret umom pandang bandang jingbam lada ni ayu laban bam yu karis wadu breu bapang hatmir ka jingyap ubamla su ban bam jingbam hanrai habau pediang ya kayu karis ulah ban bam wadu nongpop lada udon ka mensim ban kala ka bamut upai soblei ulai pediang ni un sayo ka bor ban im ka jing im ka babha kane ka dei ka jing shisha ka ba ka Mother Teresa jong ka Kolkata ka kren sepang jong ka thim ka bangi pusan menta kayu karis ngalong ukpu ubawan ai ya kata ke jing embam cukut ya pi ki ba pediang ya pi ki bangai den mata kenal ko han men ko para hakapor jong Jisu ngiyo I kanu bon ki breu habagi yosngeu ya kane ga jing kren jong Jisu ngalong pu jong ke jing em uneu ko pu la banai pi ka jing embam cukut bon ki kentai ya kane ga jing hi kai ga jungu Kito ki bawan sengap ya kejengi kai ke jengu. Kat kito haswa ke jengi kai ke jengu ki pediang ki sengap ki sutanar ke jengi kai ke jengu. Henry ha ka kelemat ke bau kren ya kene ke jing shisha ngalong kupu bawan hiar na beneng. Ha ba ki yos ngew ya kene ke jengi kai bon ki sedang ban knyom yo Jisu. Komno ken uneu breu laban ay la ke jong ke jengem. Komno ken uneu breu laban ay la ke jong kamen. Bon ki ya knyom. Balai namar bakitip uei ku pahajung Jisu Joseph udah ku pahajung Jisu Kamaria kada kemi jung Jisu bat kitip lot ya ka origin ke jungu uwan na yumi na ure na kishnong ayu kitip lot dain mata kadau kim sem laban pediang ya kada ka jungi kai ka ba Jisu uhikai hanrei ngongi pi ko hanmen ko para kamdei ka jungi kai hanrei ka dei ka Jisusha kim sem laban pediang ya kada ka Jisusha ka ba Jisu kren lene ai hanga badapi war hadu ba kisenran ke jungu lene kitu ki babodio kisdang ban le paino la ka jong galanti haba ki yosngeu ya kini kiktin ki ba Jisu kren chapang ke jinsisha u Jisu u kli haki apostol ke jungu piro pikwale no ngiyo I Petrus u anak madong ba shanot rangen le shanot kanyen le namar me medan kiktin bom jukut medan kiktin ki balaban ai jing im yangi mangi iwe pa iwe man kasngi mi osngeu ya kane ke jing shisha ka ba Jisu kren
ban ngiyor ban priang ya kane ke jing shisha ya ka met bat kasnam jong Jisu hatong ngilong kum kito ki briu ki badan kata ka jing atatin hatong ngilong kita ki briu ki badan kentaj ya kane ke jing shisha ni haban keli yala de ko hanmen ko para manga ma pi man kasngi utrai ngiwan ban priang ya ka met bat kasnam jong Jisu yole si ni dang long kum kito ki briu hakapol jong Jisu ni knyum yo Jisu ho yo le se ngamong ba piknyum ya ka Eucharist hanre yo le se ka jingwan junga shat ka junga ka jung pisha kamas ka bakut yo le se galong da ka bak knyum yo le se habang iwan da ka Eucharist haka mas bakut yo le se niwan ban sung le tangdap yo le se habang yesim benta ka mas ka bakut ngim da pen le jingmut ba kine gide kidak kishin kibamanga mapi ni knyom ya ujisu haba ukran sapang gajung sisha yole se haba ngile komne kalong kata kajing atatin kajunga kajungpi ya kane kajung sisha ba ujisu ulaban ayangi ya kata kajung bom jukut kohan men ko para kumbong u Petrus how Jisu shano try ngin le shano kanyin le tang mame bala banai nga kajing bom jukut tang mame bala banai nga kajing klan hakaleng kamet bat kamen sim tang mame bala ban ya lam nga sha kajing ka babha to ken ko han men ko para manda ka step habang ipediang ya kamet bat kasnam jung Jisu ngi don kane kajing next kam kane kajing shania ya kine kinten gi ba Jisu lo ong haba pi bam ya ka do junga haba pi di ya kasnam ga junga pinyo ya kejeng bom jukut namar ublay kupa bala thau yang abade pi ubal ayingi kana kejeng ubal ayingi kana kejeng long do kejeng long snam ulai chit yang ni balong kita ki khon kejeng habang ilong ki khon kejeng ni yo banta ban bam ban sep ya une kupu ubasisha ubala ban ai kejeng bom jukut to kan ha kana kesngi ngini nang yai duwai nginang kerpa dio trai bon ai borengi un kersian ngi habang ibam abang di ya kamet bat kesnam ga jungu ini yo shisha ya kabor jong ga jing klan hagi jing mur ga jing perkat hagi ktin hagi gam bat hagi jing emba bha jongi and yo Jesus Christ